Te nga kerteng Merlvin Mukhim nga judon benta ki kam tem kam ruai bat kam tam hakini ki snem belayat ki kam act film da fipet ka benta jong ka kam shna film ngidang long kumang ong ka benta ba ngidang don ka jing sedang te nga so ba kadai kapor menta yang ngi bangin ya perkhat ba hakanu kom bala ban penskem kanang ba kumapi ong mapi kan long shisha kata kalat im jakpo kan nang long ki ba kmi ban yu iya ki film Khasi jatia te nga kerteng Merlvin Mukhim nga judon benta ki kam tem kam ruai bat kam tam hakini ki snem belayat ki kam act film nga dei basyong masa apo Shillong nong thmai yang asem nga don I Mrs. Junga bat ki khun junga arngut te kajingya lenti junga hakani hi kadai kabala sedang kam menshwa nadu por badang kam khna khlung kuman shuong no nadu ki por badang don khalar khalai snem nga deu khna school napo ka school St Edmunds nadu kaba sedang hadu kaba lights non na school te ngalong shisha bodon bok ban yo ban don kum tau khna school jongka St Edmunds school Shillong namar ha ka jingya lenti junga hangtu ngala yo ban ya kendu bat ki nong hikai kam tam bat I brother Eric de Souza kumba pitip ibrang shu klat dang shen but idei mai kumban shu ongno I bayalam lenti ningkong hianga lemba ka jing ai training jung I hakalyang the vocals but ru ban ai bangan shim banta haki school musicals ki bangi julong man usnem haki tu ki porwat mantaru kadai ke ba yailong bai hi hadien kata ka jing ai lenti junga kapan poyinga bangan yo ban shim banta ban don haka Shillong Chamber Choir hapo ka jingelam ka jinghikai jung iba nil nong kenri but lumba jong ka jingdon junga hangtu ngila yo lat ru ban yashim banta haki musicals ki concerts ki baper hangni hajala rengkat bat ki wei ki shows ki bala penlong shabar jong ka jala Meghalaya ru but hadien habut prengka jingyo kam ka jingyo jam kami ru kalat nga kemau ha ustem arhajar saw ba kadon ka advertisement ba ki court audition kata dei nam ta ka film heb but ngar nga klem poi perkhat ba kandei ka jing sedang junga ba ngan yai tulun ha ka liang ka kam act film hanrei imat bala thau hi kata ka jingli ai junga ya ki court kisla ki ban penbet penbiang nam ta ka audition ka seiso but ka kelalong ka film ka baning kong junga ken kawei hi ka ba ngasem ha ka jingya lenti junga ka long ba let's say ka jinglong open minded jonga mo ba ngan shim ye kanu ka benta lani ban lek nam ta kanu ka kenja audition ka ba khot ken ka yarap but sakawai ngasem ba hap so thu ba kata ka area jong film making ka dei ka kalong kumno ki expectations na phi teng dangi shu pet ka isuk ba ken ban don benta ban lei henrein dala ngam pade kidon ki intricacies hadu kata ba hadu menta kidang bun bangaru ila dia ngadang nang kat bangara nang ya kani kalenti ngadang yo susu ka jingnang te kawai pada kadai hi ban hap ban treshitam in the sense aba pio ik script pi hap ban la pen hap ban sothu ya ka ba u director kwa na pi kum u character ban ong ba kadai ka kam ka ba rungam ong ban ong ba kadai ka kam ka ba suk rungam ong hanrei kadai ka kam ka ba pen hap ban penle jingmut bat pen hap ban treshitam kendiat hoi ani ki bun plat namar man ba kadon kanu ka film project ka experience na kawai ka ya pair te ki jaka bangilai ru ki pair ka banga sultanat kalong ba por ba shoot kumye ka film Onaatah ru namar ba kadai ka jinglong junga hi sien bala don hi po set ngam kwa shu ban long tau Merlvin Mukhim mo la kwa ban David u character tinga riam nga bet kum badai ban long hi ka film bat ngai I banga ya shrum shaneng ru ki brio kim da pushe shu imat kila perkhat bi badai khana shnong lele te kadai ke ka basultanat and ka yarap ru ban ngam ha ka character te ha ka rukum ban ya kren ban ya khana ru ngila ya persang ban ya kren ya khana ba kum ba ya hi ka ketien ka rukum shapo shnong mo ha tu ka por shmauling wat ka long ke ka basultanat ba namar ka jingdon lang jung ki brio nang turu ki bawan pe kai por beshoot lani ki ba yadon benta ban yarap hangni hangtai kalong ke ba ai man sim an khat san sngi sa stem lap ba yosngo so madang supoi menin mantasi lakut no gan namar ba kapor kaya step ba hanrei kata ka jing sultanat hadu mantaru ngandang ra apo man sim lojong kawei ka ba
ka kongsan hi banga syam haba ya trekam bat iam kadai ka jingla jung I ban pen wandur ban muddur ya u karakter lani ka karakter ila suthu syai lupa ba ikwa ayu napi te haba u director la long u basyai kedar ya ke ba ukwa te haba por ba batai ya ka khana lani por ba batai ya ka jinglong jung karakter ru kala suk ba yangi bangin sedang belong bangin suthu ten dalayu ali saka script la nang kham ngam shu te ka pensuk bahai ka kam jungi sakawai ka long ba mai long so meticulous nakaliang ban plan ya ka shooting schedule ya kani ka taimo ngala trekam bat ka tu ka ningut ru ki wei ki dong sna film ki banang niru ki bana baru kadon hi ka jing pher bak labak namar ba danga trekam ba iba pradip ar banai lai banai swang la dep tip ya ki sngi ki ya ki bangan hap ban don haset ban shoot kan temut ngala yo ban plan out bahai ya ka schedule la jong mo sakawai ka long ba more than director actor relationship it's because ngila long kum shi parlok ikan te ka iru ngila ban ya share ban ya khana ban ya plio jingmut ban ya mir jingmut ka yarap ka pensuk bahai ka kam kila don ka tu kat ni kuma piong pi teng hoi ka ngan hap ban perkhat ban shu ong hoi lut kat ka offer ka bawan ru ngaso kam dei ka rukom ban long mo hap so thu ya ka baki don aga jingmut ju perkhat ju ki ka script kham tam ka kren shipang ka ka long ka ba ngaso la ne ban perform la ni ban ngan ai ka ta ka performance mo bat sakawai ngasit syamba let's say kadang don hi ka jingbam patla ban fix ya ki schedule jong ka shoot kani ka tai ka pen jenjar nga kan bangan shu ong ho bai nga kwa ya ban ya trei bat ki bobon beling ngim kwa ngi kwa ya abangi don le ha kani ka feel ka dei ka benta jungi ru bangin ya mat ya ka jing trei lang bat ki wei tamba itai jing ya bangasem hadu menta ya kini ki bangi la idon benta ban ya trei lang nga so kadai ka jingker khu yang aru namar ba ki long ki bat tubet ala ka jong ka jinglong jungki larangi pek bat ikong switi namar ba ki bun ki film junga dei bat ihi lani ngin pek kum ya I Regina kidang don sa ki wei ki artist mo ki badang shumi lani ki bala don benta tang wei arteli ki film su bat ki la jano kata compare handai haka por bangidang yodon benta lang pada ngaso kabyang ba kata ka rukom ban ya deliver ya ki dialog semua kata hi bakongsan kadai ka jingkur kui kataru namar ba menta ya ki film Khasi nang ni ki brio ki la kham tip ki la kham kwa shu ban pej ki la kham bana shu ya kata ka jingdon jong ki film Khasi jantia te kata haladiru kalong ke ka ba I men sim bat ka ba play lenti let's say ki ba bun ki banang wan hadin jungiru bat sakawai kalong ba lembaga jinglek syakini ki festivals ka ba kongsan kalong ba ngiyo pat yaka jingso thu ka ba kham banya shu yo ka ba ngimpat tip bat ngisayo jing tip hadin ba ngiyo ban intact bat ki brio ki bana keleng kiri mo ki ba yodon lang haka benta jungka kamshna film all in all ngaso kadai bet hi ka ba yarap ka ban kentiu we hi klempap halor kata ngaso ngidang don tang hai bentai badang sedang bat namar bang ngidon haka benta jung ka jing sedang wat lada ki films kila dei ki banadu ki 1980s le se mo lani hadin ka mon bajuat mid 90s handai da fipet haka benta jung ka kamshna film ngidang long kumang ong haka benta ka ba ngidang don haka jing sedang te ngaso ba kadai kapor menta yang ngi bangin ya perkhat ba hakanu kurkom bala ban penskem khanang ba kumopi ong mopi kan long shisha kata kalat im jakpo kan namar lara fipet kum yanga lani kiwi ki artist ki bangi don kasulong lo tangka part time involvement namar bangi don kata ka passion kata ka jing sok tenat ban yodon benta handai ban ong ban im jakpo te ngatrai kumba kalong menta kan dang simpor kata ka por ka bayat kadai ka por ka ba ngin sim haka ban penskem ya ka industry kan namar kum balong menta it's very informal ki shudon bet ki basotanat ban shna film ki don ki basotanat ban bei tingka ban shna film bat ki don kumengi ki basotanat ban don benta ki ban perform ki films handai kampat don ken ka structure kum balong sha asam lani kata mutang hakini ki benta juga north east ngong asam lani ka manipur mo lani kum sha west bengal lele ka bala don daki industry ka bala long settled
temut ki artis ru kim dei shu ki artis ki ba Shillong part time ki la dei be ki ba ngam be hang tu bat ki imru na ka tu bat ka por ka ya ki ba penlut ka dei hak tu kan te bangin kot ya kata ka thong ngatharai ka dei ka menta ka bangi hap ban ya shong ban ya perkhat ban ya mirjumut ha ka nu ka direction ni kwa ban ra ya kan ni ka kam kan ka dei ka snowball effect no damar kanang tulun utha na lor sepo kata unang lang nang he bat kalong kum tahi namar ba kambiang shu namar ki brio jungiru kila start kila sempang menta ki bon ki OTT platforms ka Amazon Prime ki Netflix kini kita kila yu ki rukom long jung ki film ba per haki liang ki ba na ka liang ka tien ka thlie lanin na ka liang ka performance na ka liang ka production bat kumta dapat lang bat ki films ki bami nang niru ngia persang be hi ba nwan ra ta ka quality te namar ba ki las dang don sakini ki forum menta mo kum ka faces lani kum ka mefilma haba ya don lang ka jung ya kendu jong para nong shna film bat para artist tingye yo kan ban ya mirjing mut ban ya keren ban ya sothu ke shu ka ba khamba bangila ban le te kum ki film Onaatah lani kum ka reel kiwe ru jong kiwe ki ba mi ru kilong tang ki benchmark bal le se dalong sakum ru ka quality kam dei ban drop ban ya tu andre kadang dei ban ra shu kan la phi ong na ka liang jong ki ka artistry ne ka production value ka screenplay ne phi ong na ka liang jong ka script hiru ka jing thu khana mo ki dei ban long ki ba shong kya kan lamba jong ki OTT platforms la da phi pet ka dei ka business model te cinema making in itself yes it is art but there's business attached to that also te kasong hakarukom ban shalan ya ka kam kan manta kini ki bami ki OTT platforms ki de ki film hi ka super no ba kala kham pensuk ba ki audience ki la yo ba ban pe hala ka tunumiang la jong la ni ha ka mobile la jong ka super no naka jing ban hab ban mi ban le pe ha ka theater hall mo kumga super khat nga thrai hab ya perkhat ha ka ta ka liang ba kumnu ban smuthu e ka business model kan namar ngatip ba kidon ki films wat ngathrai ka Onaatah gula judon ha Netflix te ngathrai lamba jung ka jingdon jung ka hang tu ka don be ka jing siu le si for a certain period of time ka film kan screen hang ni te nam ta ka ni kan de ka jing siu ka agreement kan ni ka tai ka revenue ka la be hi ban wan ngam ong ba ka kan shudu be no ka revenue ka don hanrei ka dei tang ka jing su thu ya ka business model ka ha ka nu ka kom ban shalan ya ki kam kan ya ka film but ban la pade ban le kata again it boils down to quality namar habakut ka si lada ka content lani ka ta ka product ju phi kam don ka quality to le se kin nam consider kan da supete ka le hi kat bala ban support manta kalami ska hello Meghalaya ki films lani ki productions ki bam yolat Meshwa lani ki bam sunut ban hadu ban sei hapo theater hall le ru manta kilala ban shalan ya laka jong ka kam lamba jong tu ka de ka platform ba ai mun sim ki babun tinga tharai ban expect tham na ko sarkar ru kan long ka ba e namar with that expectation kawan ru ka responsibility halor jungi ki baidon banta ban pensyai ke ka bangi kwa ke ka bala ban urlong ke ka ba ka sarkar na kaliang jong ka kala ban le te man bangi don kum kata ki kini ki jing perkhat ki jing ekren ngisit ya kdo ya ka Assam lani ya ka Sikkim UP kiwe ki state support India ka support na ka liang ka government kalong kumno subsidies lani lamba ka jingla jungka ban shna ya ki studios mo ka ban ai rental pade ya ki nong shna film ha ka dor ka ba jam ka ba ki la ban shim ban pendon kam kan ki don ki banta ba ka sarkar ka la ban le ki don ki banta ba le si kan nam la ban le hanrei ka jingdon kam ka long ban ya mirjing mut ban ya trailang ringkat bat ki producers ki filmmakers si kan hangta kandon ka question of balance namar ba phinlek pulie phiap ban baitengka and most times let's say nga thrai ngaru yeladi ngam pat ju twat jingmut ba hadu kata tan ri nga suthu ba kandon be ka expense requirement nei ka cost factor te lada la invest hakata ban dala wan phai yolat lenti lani empli lenti kan yalam ska jing e kan te ban ya ba invest kum ta dang la balik puli management lani lek puli engineering kaban pli lenti da ki pa ki kam kan te ho lada sothu na ladi ba yes pidon ka potential
ba phindam limit ila dia tang ban ong ban don banta ki film khasi jantia ba phila ban le cha Bombay phila ban le cha kiwe ki industries te ka biang palat andai hakaju ka por pada naladiru don kam ban don kata ka passion kan kata ka jingkwa ka bar hem naladia kan kanang ba phinla ban perkhat yala ka lenti shkmat kan phinle dakani ka liang ban le lamba ki drama schools ne phikwa ban long ba nakaliang lajong ba phin shimbanta tang daka jingla jing sothu lajong namar kumbalong menta kia persang hi ban wanra ki workshop sekini kita iru kan te kini ki ngatharai kin yarap ka wai te kalong ka jinglong kpa ka jinglong brio ju ka yeng mo ka por ka te hap nang ban pelat por teng ki rehearsals ki shimpor don kaman lek man kasi katali ka jing e ngala syam naru ki por banang don ba ka choir leleru namar ba ban kwa ban uplift yela dia mut phiap ai ka por ban pen jana ya ka kam la jong te mantan dala don por shooting leleru teng shipo ka san sngi phiap sa location te la da di bam biang hi ka jing ai man sim na yeng ka jing kershan na yeng ka pen diau kala ban pen jenjar ka jumut ju perkhat ju ki artist kan handai la da phio pada kita ki kata ka supportive environment ka yarap but hanga shimet ngaso arpho kistem ki la shutulun ha kalyang juga jing ak film ngaso ka biang hi kia kat sabanga ya ngayeng ngaso ka don bi kata ka jing ai man sim kamtam na yeng le klempep te ngam tharai ngan dei ban ngam thanalor ki jing e li te klem hakani bentar gi don bi la don in fact ngala deble artli ki film Bengali ha po ka jing direct jong bapa detya bantu pade taru bapri don shoot pangi menta I klat shen tang sendap ka film ko baar hi bang ye shoot lang si than cara punji mo sa sora sete te artli bat I kadon ka weiru ka film Bollywood bangila ile jing sha ka taru ka bla dep hi nga daladi yang lai I ka film na basdang abakut tamba kumba julong hakani ka benta jung ka kam teng ki don ki projects ba shelf no mo ba kimi perthai for various reasons let's say bam somon shu unong bay tengka ban bay ban nang penshalan ka film lani kini kita ki bun ki te ki don hadu menta meneru ki don bay bat ka jingdon junga ba prip ru kalong ke ka ba yarap yang amar ba mai ilong in contact bat ki bubun kam tam mentali bat ki bubun kini ki ba shna film na ki jelate daki don kam artist lele ki ya kren ya khana ya persanghi ban suthu kalong kumdu ka biang na kam biang but of course ka fitment of character don kam hi kawai ka kerteng ka up kata kadai ka film ba shnalang bat jung I ba kraw bana shatesha penutsla hapo ka jingilam jung ba bantai I badairu I nong bay tengka jung ka film papa lada pilai I but of course kawai kadai bat iba pradip but bro artili kini ki film kat kum ka jing suthu junga manta ki dei ki bladep stang ban shu pelat but ki don ki plan sakanu kom ban market ya ka te kadai tang kata hi te ngi kermen nga thrai how news nam nu bnai la dei ban release kataru mut shwa jung bnai June ya ki khun samla jungi kumbanga juong hi man kapor long bet ki ba thrang nadu mensim haba pisau tenat ban le aka ai lut ka ba pidon but nga kermen hok ba kata ka jing trai sitom jumpi kata ka jing thrang jumpi kan pen yarap ban play lenti klempap but nga ai mensim ru yaki ba kinya one hakani ka area jong filmmaking haka liang ka tem ka put le ki bon an itanat ba ki bon kinang mi na kisngi yaki audience nga kwa ban ong nang long ki ba khmi ban yu I ki film khasi jatia nang one ban ai man sim manta le se ba la don ka jing pensuk lamba ka hello Meghalaya to ya download to ya page mo ba ngiru ngin tip ba hoi kadon ka jingkwa nam ta kini ki film sebakin mi bat ngin yo man sim ban nang tracy tom ban pen mi susu bat yaki fans ki jonga nga ai khublai la pidei ha Facebook Insta lani ha perthai kumbangi kendu man kapor nga ngadi brio ba sngo syam jing iet yor kata ta namar sharum sheneng ngalek kata ka jing pen sngo jungki ki ba page film khasi mo ki ba yu ki film ki ba ngadon banta
hadu mentang ampat jusyam bandon kanu ka ban wanra ka jing pensosi ka jimut perkat junga hadu menta baro kidei hi ba I'm sembet man bang kendu ki keli lanu ka bandang mi biang ka jongpi bat ka pensol tenat dengan amar nga sutu ba ki kwa ban yu yengi hapo screen lani hapo ki banta jung ka film nga kwa ban ai khublei bat nga dap dak jing kan man ru ba penang yai I'm sembet nang ni shakmat ru kai khublei shibu ni phi ki ba 93.5 Red FM it's rocking.